Kane ka dei ka wah Euphrates bad ka jingdon jong ka um ha ka 23 tarik u bnai March u snem 2021. Bad kane pat ka dei kaba mynta ka sngi hi ka 4 tarik u bnai May u snem 2023. Ha kaba kane kawei ka tyllong khubor napoh kata ka ri Arab hi ka la pyllait ïa kane ka video hadien ba ki la ring ba ka wah Euphrates ka la hiar bha haduh katta katta katnang mih ki sngi ki por hapoh kata ka khyndew. Halor kane ka jinglong jong kane ka wah Euphrates kumne, ki paidbah Khristan kiba na kylleng sawdong jong ka pyrthei ki la diaw mynsiem bha haduh katta katta bad ki la ong ba kaei kaban sa jia ym tip shuh ynda kane ka wah Euphrates kan rngat lut ploiñ napoh kata ka khyndew. Kumba phi la sakhi mynne na ba sdang jong kane ka video ha kaba kane kawei ka ïing kaba don hapdeng jong kata ka wah Euphrates. Mynne shakhmat ka don hapdeng jong kata ka wah Euphrates hynrei mynta pat ka la don sha kynriang jong kata ka wah Euphrates bad kane ka pyni ba haduh katta katta ka wah Euphrates ka la rngat bha hapoh kata ka khyndew. Ki paidbah Khristan bad kumjuh ruh ki paidbah Muslim kiba ngeit ïa kane ka wah Euphrates ba ka dei kata ka wah kaba khuid, ki la ong ba ka dang don ka um hapoh kata ka wah ba kaba mut ba ka pyrthei jong ngi kan biang beit, kan long beit. Bad ki briew kin im suk im saiñ beit kumne kumba ki long. Hynrei ynda kata ka wah Euphrates ha kaba khatduh i um yn sah sa tang kat i nala rit, kumta khlem pep kaba mut ba ka pyrthei jong ngi ka la kut artat ha kata ka. Bad kumba la thoh ha ka Baibl, ynda kata ka wah ka la rngat noh shisyndon ploiñ, khlem pep u angel ksuid napoh kata ka wah Euphrates uba la shah set along hapoh kata ka wah Euphrates un sa lah ban mih noh shisyndon napoh kata ka wah ba, bad khlem pep ki briew ha kane ka pyrthei palat ïa ka marshiteng, ki briew kin sa jah rngai bad kin sa ïap noh ploiñ na kane ka pyrthei. Te na ka liang jong phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka video, phi sngew kumno halor kane ka jinglong jingman jong kane ka wah Euphrates ïa mynta ka sngi? Sa ïa comment hapoh jong kane ka video.